Ki pajba na kasnong tangar bat kiwi kisnong mamarjan nadu ki riurang ba kilong kemi bat kisamla rengkat ki kana skul ba per da kajing ngusi minta kasngi kilami shikmat ban penlong da kajing ai pajba nadu umlur cha tangar ban penrem jur kajing sya apni abdusmon jung uhebret kit borlang marbanyang hakiru transnam hadin balalap ya kamet jung uwa kajanmet jung kakat pra tereng tau banai na kawi kakper kabudan harut jung katiga snong kuma chupan pau hangne ba uhebret kit borlang marbanyang ude ukun basau jung ba sensyar no henda barkakong doyona marbanyang ulami na laying hakakat hangyo tereng tau banai banai pensingan balaki parlok kana arit ban api usensar hakawi kasem kabajangai tangkumba katukane na kajakasa heri uklamwan paying shu tanadu balalap sendone ka mediap jung uwa kajanmet jung kakat praterik kabdai kasngi ublay nakawi kakper ki para marjan rengkat kidak mong hakadur khamat ha kate ka jingai pajba aklami ru shibun kisur penram ya kate ka jinsha apnya blusmon jung hebrit kit borlang lemba ki plakat balara da ki pajba abakna school ki baladawaru iki bor ka any baki de mensim kia banti bnya ban penlong ka jing toket ban kemar dore ki ru transnam rengkat ki jing tho berngam ki boong wat ai jamini kinong peniap lada ki breu jong ka any kimla banyo kem ki breu be any min sim hi ka any hakti hadin ka jingai paiba abala penlong ru ka jingai lang langkot akasnong tangar ha ka jinon lang nadu kinelam ka western riboy darbar nongelam ka hima jirang kinelam seng bahalang ba per kinelam snong bat kiwe kinelam snong seng bahalang na ka thai western riboy nanta kasngi kila premjur ya kate ka jingjia barki bor jong ka any kide mensim kia ban kemar dor ki runar rengkat ka jing saja ka bateng e bakum kite ki jingjia kimde banang jia nang ni shikmat Vice President ni Premjur ya kani kajing jiak bajah ke pokani kasnong tangar kajing si dia ke basyak penyap jong ihabret ke bas posnem ka khatrat trek jong ka khatniu trek jong kamiet ka khatniu trek balalap ya kamet ya ka khatrat trek dan kaliang jong ni ka NHP jong ka jirang circle ni Premjur ya kini ki reboman di basim kabu ya kajing embreo ka barang loy te bojok ang gide ban letek e bat gide ban Simkia ya kani ka jinjia ka belajah kani ka snong ka balaya kerang kerung ba mane te ngi na kaliang juga NHP ni Premjur ya kani bagi ki projek ka ang simkia bat kinle ya ka badang kam kumba patum ka ang kumba kalong la ka de sirta jing em la ka de ha ba jin pasti te ni kwa baka re ki ka ang ka simkia ya kani bakin yok mardor ban kam yok ne ore boman batrang sedam basim ya ka jing em ka balele jong le kana kadi kesingi ke ba nakaliang kana ka syong tangar hadin mung ilum bagi lap tek bor ba nakaliang kita ki riu trang slam kila sim no ya kajing im jong wei khna na kana syong tangar nakaliang jong ka H&M CC ngilapoi lang hakana kesingi mentak kesingi wat langim Kelampoi ladang sedang nakaliang usketri jong ka western riboy lopoi bagi dekat jong H&M beroi nakaliang ni ka CC Central Budi H&M niwan ban support lang ya kane kajing sya thombor jong ne pulung mapli ni Premjur nakaliang ni ka seng jong ka H&M Central Budi harangkat ni don lang jong ka western riboy beroi kawai ngamasai ngapha sya ka police batman Suba ban simkia ya kane namar balai haman kapor ba ka sajja kum kini jajam nagaliang ka sengis nang penkre dang ba ka jing tho sya kibor bahalor bat sa police department sya SP kam tarter jong riboy ba udah ban simkia mardor kat kum ka jing lap nagaliang dukhot jong CC Central Budi bar juk por ngadai ro presiden jong ka Eastern West Kecil District Niajan bah niayat man kasngi gina kalenti namar balay ngi sngujan ngawan be nang tay sene ngayo sngu kum kene ka jaj jingjia haman ke area kat kum gijinglap na kaliang jongi kaseng kajing pek perman na kaliang awe usamla na Eastern West hidon tang artili gi chuna mo sajia kumne kawai kata kalong bahap hapo Eastern West Hill district kata ka de snong la artiat haman kasnam ka sajia mkine Tang kentu gini gisnong baba de ban wat ya kadau tanrai. Bayol ase don na kana gisnong.
Yo la se hakate kisnong ba nga sa yo i ba man kasnem sa je kum kine ki klung ki kna ikan thei ba man kasnem ka sa je kum kine ba sa yap man kasnem bat nga kerpat ki rang ba snong ya ki samla snong ba da tuet hi dala jong ro ngai i lang ba gilap tu bor hante po wes ki hel ba ki samla snong hang thei ngai i ba ki da tuet dala ki jong ban yo itu buru nong ta ko thang snam ban chim jing imre dang man kan patmen kim sim kia ya kane nagaliang subha ban pentip lem ki khot seng jong wasten ribhoi jong ka H&M ro ngini tran kat pi samla girang ba snong dar ter ngakan tu ba ya ka plus men khamtam kadai ban sim khia mador ban idang pat khre ru da ka jing tho seki khnang ba kane ka kam ya kita ki ru trang snam khnang ban yo kem mador jong uneu khna bapli u bala sha sim kerki ya ka jing im ka bakordor jong u ha ki riu trang snam harre ka jing kerpat jonga ya ki bahaya ngasam khamtam ki kimi ki pa nungkong nung syap kalong bapin nombat ya ka bor lane ka ain hala ka jong ka kti seo ba bapin nombat ya ka bor hala ka jong ka kti ya ka ain namar bang sautu mare yo ya ka de jing tim ngamudur ya lade balaraja yo khun jonga kai ka banungkong ka bang ade menle kombo khun jonga la ya ngaru ngade ben ya kata ka de ka rai lane ka jing kut jemut jogi kimi ki pa namar kata nakalyang jongka western riboy dorbar ngakan tu ya pi ki bahaya ngasem bapinom sim ya ka ain halak jongka kti nang de sakmat bu ya ka ain hakti ke jong blai bu ya ka ain hakakti ke jong blai ne hakabor jongka ain ka jing somsi ka ba don klik ban batai kane kade ke jingja ha ka jing tip jong ngaru kam de ka jingja ka banungkong kalau benlong ka de ka jingja rally jongi ka de ka banungkong ha ka ne ka ha ka de ka artli kisnong handra ka jingja ha ka jingyo jingtip jonga kala bende ka sen ka baar ne ka balai handrai wat la ka taru to yuma ki para nok song snong baye komala penpau da ex president jog western riboy ka basniu ka mi hina ka long basniu kababha kami na itlong babha namar kata kane ka jing sniu kabadon kane ka mensim merat kamde juga mensim breu kabadon ha kita ki badan benca ban sim ya kane ka mensim jong neu habret kila phong ya kita ka mensim merat tang umrat ubanut ban penba ban priap ya ki paramrat tang umrat ubanut ban sim ya ka jing em jong ki paramrat ubreu tm ke bedang dan ni ka mensim tip breu tip lai ke bedang dan ni ka mensim breu ke menut mensim namar kata ben pendo ya kada ka mensim ran ki badan napo ngoput jong ka sinong tanga kadai yang iki nong song sinong nadu ke baret hadu ke belasan bangin ya long seteli ben yang ha ka hok bat kata ka hok kalong bangin ya rat ding khong ya ki jing sneu jong ka thain ka dong jongi ilem hang ni dak ta ka mensim ka besukia ilem hang ni kata ka mensiam ka ba sngau ba kumno kajat bendiu ko jongi kajat bendiu ko balang ret tangkat ni lang labuan tuli ki kam ki besniu balang ngap ha kita ki basarkai kita ki jing ya yanti ki balai ringkat bat kita kajat bendiu ki badan hakimi kiri ngam perai ba kadi kesenang nganpet ngai ba kesenang ka badang ret Henry kikam sniu kilami omde gini kesian ke beningkong kumangayo sngau hangni om penting om tingal ngasok la jala arsian lai sian menta kikam sniu kumbang sia kerana kila khamduna haki jenta au jaka ke bakam swal kikam sniu menta kila roi hanong kendang buan teli ngai kijing ja ki besniu kijing sha penyap tu kilong keme kijing sha penyap jong ki samla kijing sha penyap jong ki kentai kijing sha penyap jong ki kelung ki kena buan sian ke khamja ki nong kendang namar balai menta la sedang bersengsar kita kijing cat la sang bersengsar kita kijing buat la sang bersengsar kita kijing bam sungau su ba ngidai para kasih ngidai para doa para senam kumta habai dai ba uni kulung nakaliang keseng marsen tep hakat basgi marsen yo I haki news kadang kading sngau diau ba kading sngau dong kabana keseng ni nyem tep ya kani karali ka belong mentang kesgi kading mut kajongi tolong bangin wan kendu sa menta igi bahing sam igi nong ilam sdong ba kiwi kiwi nakamenta bangin li ai nakamenta kan mensiam ka pakordor ka bangin aldu Henry ngayu yakini
ya ga HYC ba ya bro khai ki badan ni ki balala ban organize ka ning rally ban penmi yo pai ba ban peni ya kadat ba ngidang dan ka jing iet ba ka jing sngau parajat ban riau ngidang dan ka ta ka jing iet ba ka jing panggaman siam raja jai ya udol snam ujongi ukulang ubarang red ubarang spouse nam ayu kan ka daw try bandan ni hadu banda pengat ni hadu kan ni ka apat kebon hab du no ka jing te kumta nakaliang jong seng ba nakaliang jong yang ni brokat ni kan tu ya police department ba kan sim skia habai dei ka dia kam namar bolsin kumba piyo iya ki basai ba ka police department kalau ka passenger ba ka patulat menteri haban wadi ginu ki kam sniu ki ba kam sngol mentoy ay tarayaki